Ka jingja ka bapla ha ka baka wei ka masi kala kayo kon ubadon ar teliki sintor bat lai teliki kman kinong song jong ka snong tikri ha ka district bakpach jong ka Uttar Pradesh kila sa lingo hadin baka wei ka masi kala kayo kon masi ubadon ar teliki sintor bat lai teliki kman kawala penlong yiki priu ban perkhat halor ka jinglong jong ka te ka jingkha ka ba pher kat kom ki khubor le tho baka wei ka masi ka badai try do nongri masi na ka te ka than usahits kala khayu te ukhon masi ka khubor saphang ki jinglong mapla jong ka met jo khon masi kala samphriang stand batang hapo katto kane kanta ki paipa ki kwatip ki layawan lang ha kata ka jaka don ki ba khenyu u kom kadak play ka jingkha bomlong tanrai klapan me ye ki jingkan tho bala khle lang ha ka te ka jaka kat babun ki nong song snong ki u i ka jingmi jo khon masi kom ka kamba ki we pat ki suba ba udon ye ka jingpang genetics ka bala penlong ye te khon masi kom te ka to ka nengot ki nong song snong klas tang ban le ye ki jing duai bat ki jing la niam saudong jo khon masi na ka babu ye ki jing ai ngo pisa bat ki sentiu da ka bangen baga de ki jing kerkhu ne ka jing wan long briu long blai ka jing ja sabar ka ying chung sahit kalong kum ka jika le jing len ha ka bagi briu ki yang lan ban yu i lupa yo khon masi bat bat shondur ya u ki khna kirang ba ban wat ki briu na ki snong ba marjan kila poi setikri ban sakhi ya ka te ka babun ki khot ka jing shai ka ba shisen ha ka jing em wala ompat la ban pen pau pai ba ya ka jing pai pnia jong ki doktor rai ki riu sampang ha ka liang ka kot ka khia kila ong bakum ki ne ki jing pang bun sin ki mi na ka jing duna ha ka por bo khun long udang san rai ha ka jing bom don ka jing shai ka ba thikna ka jing motor ki pai pa kala sim ya ka bor ha ka ba katto ka ne ki nong song snong kila ngai ba ka ne ka de ka tak na ka jing long blai